Mynta poi phi. Hei tai ha Murkneng, ha thaw dai doh sniang ïa mlien phi thaw. Phi thaw ong phi 100 hektar. Ong phi thaw ong phi 3 hektar. To poi tai dong phi 100 thaw. Kata ka jingïa mynsiem. Hynrei sngewkmen ong, ha katu ka sngi ka jingïaklam. Wat la ym em u president rangbah leh, hynrei man phi kiwa chlur, man phi kiwa ïai leh, kiwa ïai ne, ha ka jingïaleh, kamwa 3 kynta ka jingïaleh. Ha ka bol em ju ïaleh i bru, ha kano kano ka sport em ju em. Hynrei ka jingïaleh 3 kynta thik. Tip ïong Hindi, tip ïong Phareng, tip ïong Bangla. Nga u shong ha jingkam suiñ. Nga u shong ha jingkam suiñ. Mynta klam Hindi ko ha, mynta klam ne Hindi nga ka betok tu Modi ko. Mynta ong mut pertanyaan ni klam Hindi ne ko ni kira nga ki. Ha? Bun tylli ïa me. Nga wan sini, sini. Lada kynmaw phi, ha ka sngi, ka wai ïa ka DC, leh leh. Ïa kut paidbah, u tip sap tip khong de hitu. U Professor R C Laloo, da ong u, ka jingïathiang, ka jingsngewkmen. Ban ïoh, ban plie noh ïa ka jong ka district, jong ka East Jaintia Hills. Ba kan long ka mat ti, ka mat jat, ka nongrim jong ka pateng, jong ka jaitbynriew ka East Jaintia Hills. Mynta ngi la suk, hynrei pynban pleng. Ha ka jingshah thngan jong Bah Barchel kam dei shuh ka jaka jong ngi. Ka la dei ka jaka jong phi. Te nga sngew ong, kynmaw ong ïa phi paidbah, ka government hi toh ka u pynshad ïa nga ïa phi. U batai u ri ïa phi, da ïoh phi mem u miat, da shna phi, lada toh sngewthuh ka government ka ïong i, ka wa chim khia ïa ka ïap ka im. U ong ïa phi, hawa 2008. 2008. Da sdang ki wanrah ïa kita ki cement factory hapoh ka district wa em burom ka ïong i. Ïaleh naduh itu i por, da sdang ki u frame ïa kata ka mining policy ka ïong ki, minor and major. Ong ki ka minor toh ka khian, ka major toh ka heh. Naduh itu i por da em ka jingframe ka ïong ki ïa kane ka mining policy. Hynrei ïaleh ïa u Mawïong haduh ne ka sngi, ym tip ka sorkar wa frame ïa u Mawïong. Kata jong nga phi paidbah u pyrkhat. Ïaleh. Bad kwah ong, kane shong ka ha ka bor ïong phi ki paidbah wa pynïoh luti ïa u Ma Marshal. Lada phi ki paidbah, kynmaw ong ïa phi ki East Jaintia, i ki East Jaintia katto da toh ka por wa u rai ïa ka gazetted, ïa ka draft ïa ka mining policy act. Lada thiah bor sngewkhen, kai thiah pait noh. Nang wa ïoh tip, hang sanya du Ma Marshal ong, i da jied ïa u Jacob Swa, du u don hi u lai. Kynmaw ong ïa phi, u la to bru. Mei te daw i dam kam. Nga katu ka sngi leh lai, ngam toh member Jacob Swa. Hynrei nga toh nongshong shnong ïa i Jaintia. Hynrei man wan hei tu. Shem wa ki bru ki ïong nga, dang kam ki jingïarap ïong i paidbah. Ki jingshah shah ki ïong i tu khiam tam ha katu ka sngi. Jan ki para member ki em hini. Haduh u Khariat. Wa chah ki sut duh soo ngut don hi. Nga ong aha. Toh re. Duh soo ngut don hi. Nga ong ïa kini ki member waroh. Ong lada ym ïoh phi sut waroh phi la wan shna Rymbai. Nga em pniang luan, luan sla. Hynrei ha ka wa kut ka jingshah pynbeit ka ïong i, ha ka jingïeng dap shynrang dap kynthai kini ki member, ïoh ki sut waroh khrui. Mana poi hei kai bang ka district. Bang ka jingïaklam. Kam ong ïa phi kumne, shibit mih de Hindi, shibit mih de Bangla, shibit mih de Phareng. Haduh kawa kut, poi noh sha ka jingjop. Nga ong ïa phi, kane ka jinglai luti kane ka association da ïoh ïa ka jingjop. Ïa nga ong ïa phi ka jingjop. U Chief Minister u em burom each and every politician in only 5 years. To em to paidbah? Baroh i nongmihkhmat to em ki duh 5 snem lem don hi ka limit. Hadien ite ïa u pynlai ïa ka ri ka India ka ïong i lane ïa ka state ka ïong i, u pynlai to ki IAS. Hynrei sngewkmen ong em ne ka jingkhut bad ïa nga leh em ne ka jingkhun. Me to em lang me u i. Dang step. Ong chi nu. To lai dik cha. Nga ong to. Nga to trak hi. Wa klan hi dik cha. Tang wa kata ka cha thaw chi nu lai. To ki wa heh suda. To klam bun ngin tin leh swe. Ong ki myntu me u kyrwit bha. Kam wa kyrwit me tu sngin. To ong chin. Nga ïong kyrlu trap tip ïa. Lada ong phi mi cha ha, mi cha ja, mi cha chok, nga tip. To lada ong phi deng thang, deng thang ka ha, nga tip de. Nga tu sngi sio skem ma te ma wi kynthai te kyrwit ko haduh poi Modi no. Te phi em ni. Ar em. Te jingmut. Nga ong kam te. Bun. Hei ïoh ïa nga. Hei chem ïa nga. Wa kane ka jingïalam. Ha katu ka sngi. U ong ïa phi ïa leh da ïoh kata ka luti. Wa ka jingjop ha ka jingïalam ïa u ma Marshal ïa phi. Ba lang ba ka jingnot ka ïa phi. Ki paidbah. Wa u chong ha surok. Wa pynïoh ïa ka jingmaya ïa phi. Ïa kane ka association. Wa u ïalam ka ïa phi. Bad ha katu ka sngi sngewkmen u ong. Wa waroh da mih lut ki pap. Mem di uri. Na ki 10 tylli ki mat ki jura. Ki u da pan da ka JCOMSWA. Da ïoh wa da pdiang mem leh ka wi don hi ka ong ka government. Kane to ka u miu man. Hynrei ho, i tip i ka kam. Lada kam ïung kam sem kam chnong kam thaw. Lada kam office duh shisien tymbai. Neitei daw i pdiang i ïa ka jingwan ïa chai ïa ka jingwan ïong u ex Chief Justice u Khartiki ha ka 29 tarik. Hynrei kyrpad o ïa ka JCOMSWA lada chah khun phi sha Shillong sngewbha ham lai. Phi mem ïa khih phi ha Secretariat, ïa khih phi ha Jaintia. In wan ki cheni. In wan kino kino heni. Lane ha kano ka thaw. Tang wa toh ha Jaintia ïong. Nga kata don hi kyrpad na liang ïong phi. Kam ki nongïalam. Bai leh mynta poi hei tai. Bun sien. Ki da dep pynkhreh chwa ki. Ka aiñ ka rule em ha ki. I wan dang duna kita ka aiñ ka rule. Neitei daw ki bun ha ki. Kita ki IAS. Ki IFS. Lane kita ki IPS. Ki em ha ki. Bun. Boi te jia u cha cha pynlai. Neitei daw sa shisien. Kyrpad ïa phi ki paidbah. Kynmaw wa kano kano ka jingïaleh chong ha nga ha phi ki paidbah, ham ong ha ki nongïalam. Lada phi ïeng tylli phi, kamwa ïeng phi kine u da dep, pynïoh phi sha ka sorkar, pynïoh phi sha ka government ïa ka jingkwah ka jingthrang ka ïong phi, man phi kiwa skhem, yn slem de u lait. Bad lada ïoh phi ïa ka YouTube, em ka YouTube kawa dang mih ha kine kiwa da dep. Mar syn dep kane ka JCOMSWA ïa shem wa kine ki nongïalam, em ka ktien kawa ong na uwi u Deputy Chief Minister u ong sa lai bnai ngi la plie duh ïa. Sa lai bnai. Tip to nam to ite. Hynrei ka jingïoh ka ïong nga to da em. Da em kata ka dak ka chin ka jingpynïoh. Wa u Muyong ym slem de u. Da tip ki. Ka government da tip ka. Wa na Jaintia da bun ki u stad, da bun ki u chemphang. Khamtam na ki Jaintia ka ïong i. Ko dang sah dien, ngalor ki u sah dien. Hynrei da tip ki. Mar syn klam. Mar shu ïachem ha kato ka sngi ha ka u kut. Ïa klam i ha ka jingïatoh wa ka court. Klam o ha ka jingïatoh wa ka Honorable Supreme Court. Ong, may I know, sir, what is happens if it is for the minor minerals, if you can file a bank guarantee in the Honorable Supreme Court to export in the Bangladesh, why not the coal from Jaintia Hills? Hei te uro ong ki, haba kena tip ka aiñ mo. Te i ma wan ini ka ki peit. I wan ini i le em hi. Lada bam kinu kinu le ka wai lumbuit te rah bai. Kata ka jumut. Te hini por sa shisien nga kam u nongshong shnong yong East Jaintia Hills wan hini wow i kyrchan pura wow kitbok kitrwiang ïa ka JCOMSWA. Lada em kam phi ïa nga ha kano kano ka por, ïa wa lait o kloi wan, hynrei boi em i por i wa ngi wan le mhol sngew per bi. Hynrei ïa luti ïa ka jingïaleh ka yong phi to dei bynta ka yung ka sem ka yong nga. Bad dei bynta kani ka thaiñ ka yong i ka wa dang sah dien bad ka wa chem ha ka jingduh ka jingkyrduh ka wam ïa de u mutdur bad ka wam ïa de wa tang u ïa klam lane u pyrkhat. Sa ka wi ka u khatduh chwa u chong u kwah u pynsngew ha u President Rangbah yong ka JCOMSWA. Ha katu ka sngi boi mem thoh ki ha ka minutes of meeting. Boi mem thoh ki. Hynrei ha katu ka sngi em ka jingdai ka jinglilam ïa u muyong 2 lak metric ton. Ka wa daw pynlait chalan ha kini ki sngi ki wa daw wan. 2 lak metric ton. Hynrei ko ïa u ïoh ïa kata ka tender le daw tip i bi. Ba ha katu ka sngi nga haduh wa pynïoh sa ïa ka mobile haduh wa pynïoh ïa ki kyrngiat. Te kam te kyrpad ïa phi lada ym wai paidbah lada ym wai para lang nga ong ïa phi ïa tu action le to pynsangeh. To paidbah. Kan mo ong ïa phi lada pynlait phi ïa uni u action kul nga ong ïa phi kan mo ka jingïaleh ka yong phi man do sep ei. Te ni te da hau khan than spat. Kata to ka nongrim ka jingïaleh ka yong phi. Te doi ni kyntien kitbok kitrwiang ïa u para ki nongshong shnong yong East Jaintia wi pa wi wa em jingmut wow pynlait lane u ïaleh ïa ha ka jingïatoh wa u muyong ïa u yong i khon ki nat ki yong i u im pahuh im pahai kam i por hyndai hynthai. Ïa luti ïa sa shisien wa u Blai wa dang ïoh rai u dang u ïoh dang pait u dang lam lynti u ïa kini ki paidbah ki nongshong shnong yong ka East Jaintia Hills yong i. Khublei shibun shihajar nguh. Khublei sir ïa itu kyntien ba da pynshai pynsngew phi ha pyrdi yong i. Te ha kane ka por dang i klam sa wi ar ngut kyrpad ïa phi nongklam sngewbha man ïa klam lyngkot ha kane ka por. Sngewbha wan ba dang em. Ki paidbah i lad ïa phi sngewbha wan wan ba dang em. Khublei shibun. Nga mar chao, hangne ka sngi wan hangne ïa u da em bor em sien phi, wa em Blai ka rat. Wa em u Blai ka rat em lang phi. Ha katu ka sngi 16 tarik wan hangne to kum khmat wa ha. Waroh i ka thai ka na u da lung ka nud kum sien yong i. Wat nei 22 tarik wan da ïoh da wan kita ki dur jong phi, naduh kita ki 2 tarik wa wan ni. Da em skat u Blai ka rat nong ïarap phi. Da ïoh ïoh nga da wan ni bor mynsiem jong phi. Ïoh phi u rah kita ka wet ka state ka wan ne pha. Ïoh phi thuat ïa ni ka luti ka wa khlong. Haduh katni um lait i tang lai wan i ka paidbah wa ngan wa rah wa kin wa rit. Da ïoh u ïa phi ka thuat ïa kani ka luti ïa sait kani ka aiñ kani. Ïa i ko pynlait khon sa jngai le. Ïoh i u ki, ïoh i u kreh ka wa ïa i ka khon ïoh i, ïoh ïa i u pyndap pynbiang ïa ki khon ki ïoh i. Khublei chibun chi hajar nguh ma Marthang. to hini por, e khublei i man de man tang wa da dei em lang ne ki da pynlait ïa u por. Wa ar ne e khublei ïa u ma Marshal William wa da ju em lang wa i da ïoh thong ne ki chirup ami sa kme ni. Te ka ïa ong hani por dini hi kyrpad ïa sorkar wa i ar em kbai ki noi noi te skim wa da i ïa i ar ji pynlait skur i puse i khon ïong i. To kyrpad i ka wa du mo ïong don hi wa ji puse pyndat i khon ïong i. To ini kyrpad ïa sorkar wa sngewbha ar bai wat lad wat luti i noi noi le. To du mo ïong hi wa ji puse pyndat i khon ïong i. Dini ken khublei shibun. Hai nang i sat lang i waroh sa mynta i shan la si. Ai di te dei shem ïa wi sngi manda em kam ma Marshal i ok te i em bha ma Marshal nang sayu. Khnang u jiu pynle shaphrang. Dang bun i kam shaphrang dei pynle u. Te i le i shem lang hi te ha inu ni por pha i i le ha bi em ryngkat lang u i lang u. Te tau bi ong ïa kyrpad ïa sorkar. Ar boi i oi i du phlang i ar em ïoh thong phlang i to i ki. Ar ïoh thong si du phlang ni thong phlang i. Hali mo i em i motor mo i em i. Te i du mu ïong wa ji pynim jai i. Te to am te am no ïa mu ïong hun phi khang. Ïa mu leh ta wei phi. Ïa mu leh wei phi ka leng ka leng haduh wa ïoh roi khynnah i dih roi cha madan cha madia cha khap pynkhana cha khap tangki um cha khap yung ja i bru. Haduh wa da buaid i bru tu mu leh ba. Mo mu wei sorkar mu leh am no ïoh i khynnah i, i dih roi cha luti cha sengken. I to i thim haduh da ten tang wa i yung tang chi minit am no dei i yung. To da bun wa rei mu leh. Mu leh ïoh ba i wei free. Ïa mu ïong ka khang tdam tdam. Ku am te ruhi. Ka dei sorkar ïong i to. Wa ïoh khmat du ïa mu ïong. Ïoh pynïeng cha lad simen itai, cha lad liarang itai, cha lad lephet itai. Chna khmat ba ïoh por ba i. Tang at ïa ha u tu mu leh to blok mu to blok su to mu leh ong ah. To ba. Duit ong mu leh to ïoh mu leh to blok tang at ti mo to leh mo ïong tang to ïoh at sa ïoh to leh. Te ïa ka ïa i pynlait free. Mon pynlait free am no ïa i dih khynnah wa khat ar khat ni snem da. Haduh wa da tin wa chnong wa thaw. I yung i sem i khon i nat. Da tin te pynlait ksiar. Da wa pol pynlait da tin i da nat te. Da bun wa rei nongtuh. To i ki wa tuh i wa da wa dih drok i. Drok ïa i lait free wan free. Te ruh te ar bai i, i du te phlang kumbat ar ïoh thong i. Lada ïoh thong ha khlieh i minister. Am ong, am ong ma Carmen te i minister ar ji we. Te in we ada i wa kickstar te to. Ar to am te ko pada. Ina we ada i wa kickstar te minister ar ji we. De it wa i kickstar kit ko. Te mom te ki kam i man minister um te, i kam li pynleh skur i ki te khon i nat ïong i te u man minister roi. La leh mar bure ko secretariat, la thoi te party secretariat. Te thok la mar em. La phra snem khyndai snem e lad i ki. Ar em thok la mi. Tang i wi point. Ïa yu sar i leh te ïang di chai te wah skep e di. Ha? Bun te wah skep te wah ta yung leh na ïoh lang ko di khynnah ïoh. Ha? Te, te to sorkar ïa klam. Dei wa che, dei wa pynche i la katno sngi. Da shah shitom u khon samla ïong i. Ap te ap sngew phi, ap pes kur phi, ïu ben phi, ïu rem phi, siah kok phi, ong phi, ïa shah thngan u pynchiam te, sngew phi wa kmen i bru ong shah thngan u pynchiam phi. Te ïa pynchiam ïa phi sem te ïa shah thngan u pynchiam phi. Ha khmat sekretariat. I ki ha leh ha DC ar cha phi. Te ba la cha ha dien yung to ong phi dien yung e u na. Ïa u e cha u family ïong u e. Ïoh ba i comment, ïoh ba i ino ino wa leh phi. Tang wa. Ong ïa phi, ta ha wi sngi leh phi dang em kam ïong jan leh skur phi leh. U ïong phi leh skur phi, te nang ta start te man minister phi. Te dan ji phi wer phi minister, i ti i wa kickstar. Duduk minister. Khublei shibun, khublei shibun. To dei wa burom ïa i waroh ki wa em lang heini. Sngewsuk u ong wa da ïoh i ka kyntien da u president ïong i. Te burom ïa u chairman wa pynlai ïa kane ka jingïalang. Khamtam ïa u president ïong i u wa da ïoh u ïa ka met ka wa chait ka wa khiah naduh wa wan u la hospital. Te da em lang u chirup wa i heini. Te nga ka wi wa kwah o u ong heini. Katwa itu ki por ki sngi kiwa dang shah thngan u president heini, shibun ki jingklam beiñ kiwa klam beiñ ïa u. Ong kiwa ym tip ka pli ka paidbah, wa toh kawa beit, wa pynbeit u ka, pynbeit u ki ki paidbah, wa toh em ka plan ka yong u, ka jingmyntoi ka yong u. Te kamnu jubab o, ong o, kino kino leh ym em wa tip ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem kawa shapoh. Nga i jingpait i yong nga, i jingïoh i yong nga, toh uni u president uwa da jied da U Blai, wa da tip ïa kate ka im ka ïap, ïa kate ka jaitbynriew ka yong i, kawa la duh khadar snem wa da shah thngan shah jrah i, wa da duh khih duh khan i na ka bynta wa khang ïa uni u mooyong. Te U Blai da jied kyrpang u ïa u, wa u man u ute uwa da tip ïa, wa da sngewthuh ïa kate ka jinglai luti ki yong i ki paidbah kiwa duh kiwa dung. Bad leh ong kiwa ym em pisa dih u, ïa u ïoh pisa u, ïa u kyrchan ka paidbah ïa u. Ong o ma duh ïa u samen, um em u duh u, u da biang beit u ïa kate ka jingemkam ka yong u. U ïoh jngai u wa ïa i ki paidbah kiwa duh kiwa dung, te thiah shah thngan u, te lai ïa kane ka luti. Nga lada man, lada em ma klam ïa nga katba klam leh, nga hwa ïoh o ka luti kawa ïa u bru, dei wa bha, ka luti kawa toh ïa u, nga bud beit ïa u. Bud beit ïa u ha kti ha kjat yong u. Katwa ong u nga katte u bud o, katte u lai o, katte u kyrchan o, katwa shah ka buit ka bor o, katwa em ka bor ka yong nga. Katu ka sngi 11, katu ka sngi 11 tarik wa wan u MLA heini pynarngut ki ka Santa Mary wa u. Te em wa ong ki, kitu ki bru kiwa ïam ha katu ka sngi da kdang pisa. Da kdang pisa, da ïoh nong kiwa ïam ki. Hon pa ïa duna phra snem wa em ki hei bor, wa man ki kiwa synshar ïa ki paidbah, ïa ka ïap ïa ka im, ïa ka duh ka duk yong ki, hon pa ïa kim tip ki katte leh wa duh u paidbah, wa khang ki ïa u mooyong. Wa ym em u lai ïa sait ki. Hata hapoh assembly tang shi kyntien leh na ka bynta u jakpoh yong i ki paidbah kiwa duh na ka bynta wa khang ïa u mooyong. Ki sngew ki kam ki ïoh i, kam ki dap biang i. Em tip ki kita ki jingthngan ki jingjrah ki yong i, wa duh ki i, wa khang ïa u mooyong. Tip ki wa kano wa ktah u dohnud yong ki manbei kiwa kha ïa ki khon. I mynlang ki khon i kjut nud i ïam i. Em i chitom i jynjar i ïam i. Hei tu i por wa wan u kyrmen nga wa ïam. Em bai wa kylli ki lino kitu ki manbei kiwa ïam, nga wa ïam. Mar wan u MLA heini dung i mynsiem o. I leh beiñ u i, i leh man wan u. Haduh 11 sngi wa shah thngan u president te wan u. Dung kata ka mynsiem ki yong nga kjut mynsiem o wa i u. 11 tarik itu te wan u. I leh ïam o, ïam o shi bynta yong u wa shah thngan u na ka bynta yong i. Ïam o shi bynta na ka lawei ki khon ki ksu ki yong i. Pa ïa kam ni.